Haka step jong ka arpuai terik urisau arjar arpsan ki pajba nong snong jong snong mau klam nong pendeng. Da ka jing so kia ka mensim kilayami nalayeng ban lejwat yu pernailin nong rem supply snem kerta belajar ngai nadu ka khatlai terik mentau benai bat hadu menta om shimlawan phai yeng shu ki nong snong ki bla kanjo e ka khat pras nem sejrong napo ki khandai teli ki dong jong ka snong hapo ka jingilam jong menteri uba Valentin Solang bat uba ALCM sekretari ringkat la kawat bat ki jasong kilai rung si klau ki betap bat ki lum ki wa ban wat yu te ukon snong ka jinglej wat ka long si ki phang jong ka wa riat ter sedu pengba bat mausna bat kumjuru si ki klau ki badan harut snong bat ki wedi ki jaka nrei omshim lalab din satya ha ei udon uba ALCM sekretari ki snong mau klam nong pendeng ulai tu bahakani ki jinglej wat antar jong ki nong snong omshim lalab din satya yu te urangba bat omshim ladon setia kinu gidak kishin bundon hakite ki benta bala lejwan ulong ru bayam menta kasnong kan penkut swakat ne gijing lejwan henrei ula kentu pat ki paranong snong bat kumju ki snong bamarjan bakin pet ngor lem bala da jia badon kano kadak ke bapen i lane jia baki don jing tip ai shapang jong u bakin sngow ba ban pentip mar skinong ilam snong ki telong kubor ki athuru bawatla ulaja nadu ka khatlai trik kabadai ka sngin kong Nrei don pat kinong yait lenti kibdang yu iu saha kasngi ka babot nrei om don jing tepat syai ulej ngila ya mi kum kasnong menemen step khandai beji ngilaya lej halagi jong jaka ba lay pan bek halagi jong bidong bro khandai teli gidong apa kasnong ti ngilaya wan lang haga ju jaka mendak sngi mat hadu ba yo ba dia lum lang hang ni apa badan football mata janmit di klem yo kanu ka report lap yau ni orang ba belajar di kawai ka dong kawai ka grup pangilak ya lawan ra ya di report pat don kanu perlu ka yo i kita kisin ba lam saka jinglap ya ka jingja jong ni khot jong ka snong ka chumi du mendak asli nang marga jingyawan chumi adai jingyawan utan kaba yusema tip tikena hukum ba yati bana kaliang yu bahayi sem timla ban ya thu tikena ya ka jing jarngai jong ni raba tina kaliang chumi ka snong ru ya menta ka sngi gi pen kutchwa gumni namar bangin yawat ya kajaka ka ba lej wan ru ni sonang banwat di kai ka bangilayo an pandam ta sni bangiwat ki lu dua jo ka snong di himlu ni ka ka da kacir di yam ta sni gi pun kutswa rei lap tharu ya ki parano snong khamtam gitu ki ba smart ban lej wai ban lej lu ban lej wa bakin pitu nada don kanu ka ba ki iper lani ki siam ba ka don ka da kasin ka ba pen i ba kin pentip kloi sya ki nong elam jo ka snong bu ka jingkerpat ya kini ki snong gi marjan ki badon marjan berkesnong mokram mok pendeng mana kalian jongki ni para no snong ro lada ki siam ilap badon gono no ka jing iper ha ki lum ki wa ki badon ha po nyong snong mokram mok pendeng ni kerpat ya ki bakin ajing tip sya ki nong snong jong ka snong mokram mok pendeng